Ka Synjuk ki Nonghikai Bhah bad ka Shatri jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya ka la ïakynduh jingeh ha kaba ïadei bad ka jingsiew tulop. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ha Shillong Press Club, u Vice President ka FASTOM u Bah Sanborn Jukai u la ong ba ki nonghikai ad hoc ha kylleng ki kyrdan bapher bapher ki dang ïa bteng ban shakri namar ka jingsiew kaba duna. Katkum ka jingïathuh jong u, ki nonghikai Lower Primary ki ïoh 18,000 shi bnai, Upper Primary 22,000, Secondary 29,000 bad ka Higher Secondary 33,000. Ki nonghikai Science ki ïoh 31,000 shi bnai bad ki nonghikai Hindi ka long 18,000 shi bnai. La pynsngew mynta. Ngi hangne mynta ka sngi ngi don ha ka group ne ka FASTOM kaba kynthup ïa ki nonghikai ad hoc baroh hapoh ka jylla. Da kawei ka jingmut ngi kwah ban pynsngew sha ka government ïa ki jingeh ki jong ngi kumba la mention mynta. Namar ba kane ka jingshah ïuroit, kane ka jingshah campaign jong ngi kum ki nonghikai ad hoc ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïa ïeng ïatylli noh khlem da kheiñ kano kano ka category ne ka association ba ngi don. Ngi dei ban wan ban ïatylli lang khnang ba ka jingïatylli jong ngi kan long ka sur kaba jop ïa ka sorkar, namar ba ngi donkam ïa ka jingïatreilang jong phi ki nonghikai baroh. Ngi kyrpad ïa ki nonghikai, haba ngi la ïa pynsngew ïa phi ïa kine ki jingeh jong ngi ba phin ïa wan lang bad ngi. Namar kum ki nongmihkhmat, ki nongleader ki jong phi, ngi khlem shongthait ban leit ha man la ki department, lane ban ïakynduh bad ki minister, ïakynduh ïa ki officers jong ka department ban pynsngew ïa kaei ka jingkwah bad ka jingthrang jong ngi kum ki nonghikai ad hoc. Te ka la poi ka por ba kum ki leader ngin hap noh ban shim ïa ka rai lang ryngkat bad ma phi. Te kumba la ïohsngew mynta, na ka liang jong ka sorkar ka la pynheh ïa ka, ka la ai ka enhancement ïa ngi kumba la ïohsngew ha u snem 2022, 60,000 tyngka. Da ka jingkyrmen ha kato ka por ïa kato ka enhancement kaba ngi ïoh naduh LP, UP, secondary bad higher secondary, ngi mut ba kan long ka security ïa ngi. Hynrei ha kane ka pyrthei rem mynta ngi lap ba kam long kaba ngi lah ban bsa ïa ki khun ki kti lane ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi khmih lynti hadien kato ka por ha u snem 2023 ba ka jingwan jong ka jingseng jong ka sorkar ïa ka State Education Commission, ba ha kato ka por ngi la ïaishah, ngi la ïa-ap ba ka jingthmu ba ka jingdon jong ka State Education Commission hadien ba ka la dep leh ïa ka report, final report jong ka, ba kan long kaba myntoi ïa ngi. Hynrei pynlong haba ngi lap mynta ba kam don ei ei kaba ïadei bad ka jingsiew ïa ka tulop lane ka jingpynheh ïa ka tulop jong ngi ki nonghikai ad hoc. Te ngi da sngewsih eh namar ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw long kum ki nonghikai ad hoc mynta kiba la shakri ïa ka state da ki phew phew snem. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingshongthait ruh, ngim don ei ei kaba ngi ïoh na ka liang jong ka government. Bad kumta kumba long mynta ka tulop ka jong ngi ruh ka dang rit. Te ngi kyrmen skhem ba nangne shakhmat ba kane ka jingpynsngew jong ngi ïa ka sorkar mynta ba kan sngewlem ban ïarap ban pyrkhat sani bha ïa ngi ki nonghikai ad hoc. Namar ha ka jingshisha ngim kwah eh ban wan sha surok lane ban leh ka agitation. Hynrei haba ngi peit ïa ka record, ïa ka history ka jong ngi, lymda ngi mih madan kum ki nonghikai, kam don kaei kaei kaba ngi kiew ka tulop. Te ha kane ka kynti, ha kane ka sien kaba mynta, ngi da kyrpad ïa ka sorkar lyngba kane ka press conference jong ngi ba kan sngewbha ban pyrkhat sani ïa ngi, ban leh ei ei ïa ngi kum ki nonghikai ad hoc. Namar ka la dei ka por ban pyrkhat ïa ngi ha ka lynti kaba ngi kum ki nonghikai ngin ïa im lem. Kawei kaba nga kwah ban ïathuh kumba la ïathuh i sir mynta ba ngi don ka jingïalang, ka general meeting jong ka FASTOM kaba sa long ha ka 13 tarik September 2025 hapoh Dobasipara Playground ha Garo Hills, kaba dei ka general meeting jong baroh ki nonghikai ad hoc hapoh ka jylla. Hangne ngin ïashim ïa ka rai ban ïa pyrkhat sani ïa kaei kaba donkam ba ngin ïaid shakhmat ngin leh. Bad kum ki nongïalam, ha kane ka sngi ngin shim ïa ka rai jong u Babun Balang. Ngin shim ïa ka rai jong u Babun Balang. Ngi kwah ban pynsngew ïa ka sorkar. Kum ki nongïalam ngi la trei shitom ban ai ki memorandum ban kyrpad ïa phi man ka por. Hynrei mynta ka la dei ka pali kaba ngi kum ki nongïalam ngin aiti noh ïa ka decision ha u Babun Balang nonghikai ad hoc hapoh ka jylla ka jong ngi. Kaei kaba u Babun Balang u ïa rai, la dei da ka agitation kaban ïa mih paidbah lane da kino kino program kiba ngin sa leh, ngin sa pyntip, ngin sa pynsngew, ngin sa ïa rai lang. Te ka jingkyrpad ïa nga jong nga ha kane ka por ïa ki nonghikai ad hoc baroh hapoh ka jylla ka jong ngi ba ngin sngewbha ban ïa mih paidbah ha kane ka sngi ba ngin shim ïa ka rai kaba tyngeh kaban pynmyntoi ïa ka lawei ka jong ngi. Ngi jaw ummat kumba phi jaw ummat, ngi sngewsih kumba phi sngewsih, ngi sngewthuh kum ki nongïalam. Hynrei mynta ka la dei ka por ba ngin ïa tylli, ba ngin ïa tylli blang ban ïaid shakhmat da kawei ka jingmut, da kawei ka sur. Te lyngba kane nga kyrpad ïa phi ki nonghikai ad hoc baroh ba ngim dei ban don ka jingsngew association lane ka jingsngew pher iwei iwei. Ngin wan shakhmat ha ka lama jong ka First Stop kaba kdup lang ïa ka ad hoc baroh hapoh ka jylla ba ngin long kiba jop ïa ka demand kaba ngi la angnud naduh mynno ba kin long ki urlong lang.